Kajing yo apang hakimerat kipa-kipat ba kismat ban bam la kalong hakamasi kasniang kados iar nalor kiwei kadai ka kamram jong ka sarkar ban pentepat ba kata bakin kiar na kabathir lani ban bam ka do jongki kejala megalaya namar ba kalong ka bampat la ban penmi ya ka do kat kum kajing don kam kipat ba bat ka badang hap up na kiwei pat kijala nrei kalong ka basusi ban pentepat ba kani ka sarkar kaya le ban buri ya kani Kani kajing lep bam sutnyo ke sarkar jala kalawan pau hadian kajing lap ke Nyo Trap Youth Council Lingbao Education Secretary Usamla N Lang Sawian Lingbao kajing pentep ke bala pelat da ke sarkar Nagaland haka arpun riu tarik unai wing araja arpusau bakal khang banwan ra ikisniang na kajala Asam namar kajing dan kajing pang African Swine Fever Hakajing kran bat uniu samla ubalawan poi syaka office trekam usulong mil hakajan mit jong sau tare guna pra arja arpusau ulaong bakiwe ki jela ki badan hakathan chatai lam ingi kila khang persa ban wanra ikisnyang na kejala Asam namar kate jingpang henrei kejala megalaya ka klampen mi kanu ka hukum bat kayele ban buri yaka Nolor kata ulaong bakiwe ki jela kila pentrai kamru ya ka standard operating procedure SOP bagi snyang ki bawan poi na kiwe ki jela kin hab ban ya ling bagi jakates ban penti kena bakilong ki babit babiang shwa ban poi syakipat ba Dangshan na kalyang kasang nila yoro ekani ka notification hakaba ki jela hapo ka than chatai lam ngi nadu ka Nagaland nadu ka Tripura bar kumjuro ka Asam kalawan ra ek ki SOP hakaba dated arphundriu tarik November arja rapusau kani kadek SOP ka balawra naka kabala penterkam daka sokar Nagaland kabala khang persha ya kata ka jingwanra ikisnyang nang thina po ka jela Asam namar bakadan ka jingpang jong kisnyang kabala sar ya baro kisnyang hakini ki jela ki bamarjan bar kaladan do ka jingyap jong kisnyang hapo kini ki jela katkum ka jingtep ka jungi kita kisnyang ki balayo ai kini ka jingpang kadai ka jingpang ka baltep kum ka African Swine Fever Disease ASF ki bala sedang nang thina po ka jela Asam nang thina district safe Pasaga district jong jela Asam but kumbangal ong ba kisnyang kiwe ki jela jong kani kathan chatela mingi kila khang persha ikisnyang ki bonra nang thina po ka jela Asam namar ba kadan ni kata ka jingpang ASF re ka jela megalyang idang bori adu mutamene wala ngitip shay ba kasukar maghaya ka tim ya ka jingdan jong ni ka jingpang rei kana bure bat ka yele kai pin ban ba ka kot ka khya jong ka jela mega jong ki bagai le kai pin ban ba ka kot ka khya jong ki nong shong jong ka jela hang thia po Asam la da pilejo po Nagaland bat kumjuru po Orunachal menta nadu arphundru tarik November laong bat la khang persha ba kisnyang kimde banlet direct sapo ki yau ki han kisnyang ki de banlet chwa shaki slaughterhouse banlet postmortem chwa ban pitikna hatu kilong ki basnganyam ban bam namta kinong shong jong ka jela rei hapo sokar hapo ka jela mga ngimsim lai bakan dan kum kata ka SOP i direct ba kisnyang ki ya plan bat kila penkan ki bubun ki kindon i yoro ka jingtep ba kitu kisnyang ki bawon na shabar kimdan ya kata ka health certificate kimdan ya kata ka fitness certificate rei kidon ki brio let's say nak tana rijingri hangti hapo bernihat kibala shu pendokam bakla ya ka buat ka ba susil tang hektu ki chalan ban authorized bakini ki kisnyang ki bala ban verify henry kat kum ka jingtep ka jungi kini kisnyang ki bawan nasabar jela kimdan ya kim buat satyai kat kum kata ka kendon ya ka ba kat kum kata ka SOP ka ba kiwi jela ki buat ka bedai bat kisnyang rei na hak jela ka jungi kisnyang ki wan direct nasabar poi direct ka market bat kani ka bu hak jingma ka ba kraw khamtam ya ka kwat ka khya jungi pai ba nong sosinong jong jela bat ada ki pai ba ki shitom bat ki yo ai ki jingpang ba pher manubat kit clear but ka jingkli hi but ka jingkan tho ai kan dai ka jingkan clear ka habalet cha ka sokar jela ka ba le bum sinyo but ka bala buri halor bai dai but kini ki ges ya ka ba kiwe ki jela kila bot ndrai ka sokar magali hadu mta men ngimpat sim i ya kanu notification bat penbi ka bai dai but kini kisnya Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya